Kadin ka jingbu sithi ino kam jong ba rowel lingdo kum u presiden jong ka mau kurwat blok jong ka parti NPP. Hak balayo ban pedang ya ka sithi hak ka arpu ar tarik rempang arajar arpu ar. Ka district level committee balalam kemat da ukit borlang nongrem. Ubadai u presiden jong ka district. Kalalum kerki ya ka jingyelang hak ka arpu san tarik rempang arajar arpu ar. Hapalau yang jong uba HS dingdo. Ubadai u presiden jong ka district lalum kerki ya ka jingyelang. Hakani ka jingya kendu ulang jong ka parti NPP. Nakaliang jong ka district level committee kala pedang yakani ka sithi no kam jong uba ruwel lingdo. Hakani ka sengi kenang bakinang la ban pentelun cacat. Hak bayi bat kikam jong ka parti ka district level kala yo ban jit biang yakinong kit kam ya uba nongrum kum u ad hoc presiden uban pej ya ka mau kurwat blok ban penyat yaki kam sipor. Arngut ki sekretari uba deling snaitang. Bat uba bat scam shisha marwen bat uba lamprangton lengkoi kum u treasurer rengkat arpusan ngut ki executive member. Hakabaya keren bat gilat patai kubor nakliang jung uba kit borlang nongrem ubadai u presiden jung ka district jung ka parti NPP ulong ban nakliang jung ka district level committee kamdon kano ka jingkren kentho ya u namar ka syai ka jingtho hakasithi ba upen pau ba u no ia ka kam kum u presiden jung ka mau kurwat blok kadai tang namar ba sngola syu banang beteng ban treya ka kam namar ka jingno temen jung ka met kumta nakaliang ka parti NPP jung ka South Khasil district kila preng sngoba ia kani ka jing terwa jung u NPP Enflam NPP Enflam NPP Kasador kuat barok kan tidak kam dapat kendet berubah ruang na PEC gitu. Mano lapan si mata. Jonga ngasngau ba kipat ba jongi nang nena po mo karwat ki bade kino kersan jong ka parti NPP kila ai si sai ka buram nang ta jong ba wel da ka ba kila jit di uban no presiden panyalam ni ka parti deban ong ba ngi kem buram yo warwel kata kam la ban ngom namar ba ka kam nong yalam ya ka blok ru da IT hi ha warwel nang tala da pi pai ka parti NPP ru ka ngom hi warwel da ka ba ai ka pos ko charman ko jong ka state teban ong hi ba ka parti ka don kanu ka jing le ben na ne ka jing kentat yo warwel ka nong don ka bukum kata nakaleng jungi ngi buram hai wan nakaleng juga le kamtang ma khen yu kum u pa jong san hima ba yalam ya kani ka dong ka than ba kerpang yang ngaru maso mangalong kerpang bai war wel ka bangadon man ong hangi ka long ba wat la da imdon syu ha kani ka parti jongi ru nga ai ya ki kenten kerku ka do i mar wel ba hap dang jong temen jong i wala ti la yang i na kani parti ru kan rai ila resign na ka pos presiden kum ba ka pa Andre nakaleng juga ngaso kan kitbok kitlang man bu kecing tuai kerpang hublay ba imarwel nang yo susu ikimet ki bakoy bakyan nang ismat kerpau kecing kemen ke bakrau nomor bat hadin ke ba PPIUI ya kecing i no kam ke ba sendep jong i ba arwel leng do bedi nongelam jong i jong ka blok executive committee jong ka mo blok hang ni nga nakaliang juga ku district presiden lapha ya kecing tip syakini ki nong tray parti ki barang don hapo jong kamu korwat man ong ba kin khot kerki ya meeting man tak step ban ya krem lani ban jet ya kinong kikam la kalong hagat do ka ad hoc ru ban paniat bet ki kam jong parti krem da bu ten di hagat ka step nga perpau jong sukmen bat kajing ai kublai na kong ipaj ba jong kamu korwat ba haga por ko balang kot ru kliawan kat ni man tak step nam taban pentulun susu ki kam jong ka parti te kalau kajing kemen yang nga man thu happy ba mentang layo ya ka ad hoc committee ka paniat sat iki kam jong ka blok hapo jing lam jong iba ai star nong rem rengkat berkat tim ko jong i haba ketop ya ki general secretary bat ki member ki babon ki ba ngila yo ai ban jajit mentang kasni hangni gitu working president jong i iba enven keraswai te saah ya ki krem jong i ru te halo ka city ino kam jong ba well ngai ki babon nangi nang ya kan mau ba dang arpanai mensua haun riutrik jong tadi sembar nang bakla jong nam ada poin nang sujet thamai ya ba rewel ban presiden jongi
te hakatu ko po na kaleng i la priang subha bat ila long nong ilam ni hadu kanik por ila ai kanik sithi inokam te haka sithi inokam kon na su ya thu epi ba ibar wel ikham pan pau kanu ka daw lak tang ka wei ka daw ka ta ka lom ba i pan pau hang tu ba namar ka jing bom haka jing long temen ki ngi im su la su ya panang peteng i bang trei nam ta ka parti na ta ka daw ila ai no ya ka sithi inokam ka jong i tena kaleng jong i ta ka step na sim na ko ka sor ba ko ka rai ba ngin priang ya kene sithi inokam jong i ba wel kum ba ka lo